Ki para bangai pi ngimla ban len ye kedi ke jing shisha bangi kloi ban yam bat ban jau ki man ha bangi do no ye ki ba i ki ba thon ni kloi ban jau ko mat ha bangi don ka jing sa no ya no re no ni kloi ban jau ki mat ha bangi feel ye ki exam ha bangi don ka jing ang no le ne ka jing thu kim urlong ni jau ko mat is no si tong ini keli hagan ikapor hatong ikulay na emban jaw kumat banjam na kabantala ka jong ka jingya makmat jong jiso kat kani ka jingya day jong ikabajangay hakamat jong kat kani ka jingong mensim kabayap hakamat jong ikulay na emban yam hakamat jong kumba mangingilong lada kiumat jong ajong pinakikmat jong ikimpat ngan ikular jong jiso kuloy ban ay sa simpat yaw lapa jong ka jingkerku ka Bible ko ki jing knya ki jong blay ki long ka men sim ka balwet ka dot nut ka balwet au blay men om ibeng